Paralok, mynta nga don lynti ban leit kynduh iwei i kongkong. Bad ka daw ba nga leit kynduh ita i kongkong ka dei namar ba ita i kongkong im long kumba long lem kiwei. Te kane ka jingleit jong nga mynta ka dei kum shi bynta ban ai mynsiem ïa i ba im dei ban sngewpher lada i long kumno kumno ruh. Namar ngi u briew ngi don ha la ki jong ki jong ki jingduna. Te bun sien lada ha ka por ba ngi dang rit ngim tip ban pyrkhat ïa kiei kiei. Hynrei ynda ngi la heh la san, bun sien ki jingpyrkhat kiba bun ki wan ha ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Khamtam lada ngim long kumba long lem kiwei. Bad bun sien ki jingshah beiñ, ki jingshah kynthoh, ki ju mih beit nangne nangtai, wat la dang ngi bit ngi biang ruh. Te kane ka jingleit jong nga mynta ka dei kum shi bynta ban ai mynsiem ïa i ba im dei ban duh jingkyrmen, im dei ban duh mynsiem. Namar U Blei un don ryngkat bad ngi ki briew. Bad nga ngeit skhem ba lyngba ka jingpeit jong phi kane ka video, phi ruh phin ai mynsiem lem ïa i, phin kyrkhu kyrdoh lem ïa i. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh, khublei ki jingpeit jong phi ki video jong nga na ka por sha ka por. Namar dei lyngba ka jong phi ka sa mih pisa bad ngan sa lah ban leh kane ka kam. Bad khublei ruh shibun ïa kito kiba noh synñiang, wat la ngam lah ban jir kyrteng ïa phi kiba peit, kiba comments bad kiba noh synñiang ka pisa. Hynrei nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi na shalyndet. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ïa ngin leit kynduh na te kongkong. Te phi khot na? Joplin. Joplin. Aha. Phi kyrteng Joplin Mawlong. Te phi dong katno ngut shipara? Hynñiew ngut. Hynñiew ngut. Te i mei i pa phi pat? Don shuh re. I mei ym don shuh, i pa ym don shuh re. Te phi sah bad no pat Joplin? Bad hynmen. Sah hynmen? Hynmen ba heh duh? Hooid. Te phi dei ba katno? Khatduh. Dei khatduh. Phi don katno ngut shipara kynthei, katno ngut shynrang? Shynrang tang iwei. Shynrang tang iwei. Ka la wan khatduh. Shana kami pergi. Te i pa ruh ym don shuh hi, i mei ruh ym don shuh hi. La khlad baroh ngut. Te phi leit skul haei pat Joplin? Saint Francis Xavier School, High School. Te phi leit klas aïu phi ong mynta? Klas 10. Leit phi leit klas 10. Te phi dong katno snem mynta? Nga shu dap 17 snem. Nga shu dap 17. December. To, ym lei lei re. Lada ym don shuh ma kynai mei pa ruh leh ïa u mo, la don ki hynmen la long kajuh hi te mo. Nalor kata U Blei ruh la don, U Blei un sa ri, un sa sumar ïa phi. Phim dei re ban sngew marwei, phim dei re ban sngew tymmen mo. Lei lei re. Ki hynmen jong phi ruh ki don hi. Te lada ki hynmen jong phi kim don ruh, U Blei la don. U Blei hi la long i mei i pa jong phi. Te lei lei re kata phim dei re ban sngew kynthup, phim dei re ban sngew marwei mo. Te phi leit skul phi leit marwei ne, nane? Don lang hangtei hajan te ka skul ka dei hangtei. Oh, ka dei hangtei. Te kumba la shim snem phi ata exam matric. Phi sah hynmen ba katno ne phi ong? Ba nyngkong. Sah hynmen ba nyngkong. Te hynmen ba nyngkong i don shaei phi ong? I don sha hospital tang ba i la mih. I la ïoh mih. Te Joplin nga shu kylli ïa phi kawei mo Joplin mo. Te phi ba phi long kumne mo, ba phi long kumne, ba phi dei ba naduh mynshuwa ne, ba don jingpang ne? Te hynmen i la ong naduh mynshuwa te. Naduh mynshuwa. To ym lei lei re. Da long kumno kumno ruh ym lei lei re namar ba U Blei u la thaw mo. Ym dei re ban sngewpher, ym dei ban ïoh. Ym dei re Joplin. Ym lei lei re. U Blei hi, U Blei uba ri ba sumar ïa phi, U Blei hi ba peit ïa phi. Ym don hi re namar lada long kumno kumno ruh U Blei hi ba don ha syndah jong phi. Phim lei lei re. Baroh hi u briew mo, don la ka jong ka jingduna, la ka dei ha ka bor pyrkhat ne, la ka dei ha ka, ym lei lei re. Namar U Blei, namar U Jisu lei, U Jisu lei ïa ki khynnah u ïeit. Ha. Ym lei lei re. Shuwa ne kong? Kumno phi khlaiñ? Khlaiñ pang. Ong nga mut phi hospital phi. Ha, ha, khun. Phi khun, nga mut phi phi. Shit palat ni lo. Shit palat mo. Shit palat. Mesti yo. Oh. Te kong nga la wan kham shipang hi tang ba long. Ong ba nang thiah hospital te mynta pat la i ba wan noh phi. Te nga shu kwah kylli phi i mei pa phi ki la ïa khlad slem. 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 Te nga mut phi ïa use tang ïa im beit baroh shipara beit. Te naduh nang rit ini, ni tip ar snem ni la snem ni ta. Khlad ni. Khlad shi pa. Khlad shi pa. Khlad shi mei. Te phi dei hynmen ba heh duh. Heh duh. Te ngi briew mo. Sopher re kata im khun shot makna ruh ba la thoh hi ta rukom baroh hi briew, baroh hi ngin sa ïap hi, baroh hi mo. Ïa kata. Haba don ka jingim te jingïap ruh don hi ngi briew te. Dei ruh ban sopher ïa kata. Te long ba nga leh beit kum kine ki jait kam phi kong. Te namar ba teng teng mo. Ba lehse lada mo kum ïa kum mynta kum ïa i Joblin mo. I mo im long re kumba long lap ki para khynnah i don hapdeng mo. Ïa kata ngim donkam hi re ban da kren, donkam hi re ban da batai. Ngi la ïohi da la ki jong ki khmat, ki briew ki ban sa peit ïa kane ka video re kin sa ïohi da la ki jong ki khmat. Te lehse ba U Blei mo lehse ka don kaei kaei shalyndet ïa kata ngim lah ban tip mo ïa ka jingïakynduh jong nga bad jong phi. Lehse ba U Blei um, lehse un plie lad plie lynti ïa i Joblin mo. Lehse im plie ma kane da mynta direct na phi, lehse un plie lyngba na bynta jong ngi ruh ïa kata ngim lah ban tip mo. Namar kaei kaba ngin leh, ngin leh na bynta ka kam kaba bha te. Te long ba i Joblin naduh mynshuwa por ba dang khlung hi long kumne. Ha. Te phi dei shnong trai la shane hi na? Nga dei la shnong Khlaw state. Nongkhlaw. Nongkhlaw. Nongkhlaw sha? Sha khmat ka dang. Ta kein ba nga ong ïa i Joblin mo, ong phim dei ruh ban sopher, phim dei ruh ban ïur te namar ba mo. Lada ngi long kumno kumno ma kane ha pyrthei, U Blei hi ban ri, U Blei hi ban sumar te. Hooid ngi briew lada mo kata jingpyrkhat ngi briew ka dang heh, hooid da por ba dang rit te ngim poi mo ban pyrkhat ïa kum kino kino ki jingwan ha ka jingim jong ngi mo, hynrei ka dang heh ngi briew te don hi kein jingpyrkhat ïa kata mo. Lada ngim long re kumba long lem kiwei ki para khynnah kum kiwei ki para briew, hynrei te nga ong ïa i Joblin ba ym dei re ban sopher ïa kata mo, ba U Blei hi u la ai phi, phi hun beit. U Blei hi ban ri ban sumar ïa phi, phim dei ban sngewpher, phim dei ban sngewphylla mo. Namar ba lada, namar lada uno hi, uno uno briew hi lada bit u biang ma kane ruh em, lada long kumba long kim kiwei ma kane ruh, ka jingkren, ka jingshah beiñ, jingshah khoh ka don beit te kong. Ka don beit ta ka daw. Ym dei ban sngewpher, ym dei ban sngewphylla te kata. Ngi briew te da shah peit da ngi biang ma kane, hynrei da peit kiwei ki peit kiwei ngi dkoh te. Ngi dkoh te da peit ki briew. La ngim dkoh ma kane ha ka met ka phad ngi dkoh jingmut jingpyrkhat. Ki jingkren ki don beit te. Khamtam lada kum nga kum phi la ngi wan na ka longïing longsem baduk em. Ki briew ki kren beit te kata tang ba long ym lei lei re ïa kata mo. Ngi briew ngim lah hi re ban kiar kum kita te. Joblin ruh ym lei lei re khreh kot bha. Phi ruh khreh kot bha phin sa long heh long haiñ na sha lei sngi da phi la khreh kot ym lei lei re. Ngeit sneng ïa hynmen ei tang kata kein kawei. Namar mo, namar haba i mei i pa ym don shuh, mut ba la long hynmen, la long hynmen, la long kmie, la long kpa, phi hi ïa kajuh ka por. Mo Joblin mo. Te ym dei lei re kata. Phim dei ban sngewpher mo Joblin mo. Te ba shu ngan shu kylli mo, ym dei ba nga kylli ïa u mo, long shu kylli mo. Te ba long kumne kum Joblin kumne, te tang Joblin hi ne? Kam dei mo na ka jingpang jingshitom ne? Dei re. Dei ba. La dei. Ta hi ngi briew ta. Long kata ka dei tang ka jingïakylli ïa pyrthuh ma haba ïakynduh. Tang ba long ba shu. Long teng teng lehse don ki briew kiba dei na ka jingpang jingshitom te. Hynrei haba ym dei na ka jingpang jingshitom te, ym lei lei re. Mo Joblin mo. Te la ïoh 17 snem ne mynta ïoh ngam ne. Te ngan ong na. Te Joblin, ngam don ei re, te nga shu pan shane ruh. Tang kane hi shu ai phi. Te ngam don bun hi re ban ai phi sha. Khublei ma sir. Ha? Ym lei lei na ong sir re, nga ong bah bah, ym lei lei re. Ym lei na ong bah bah. Te phi katu sa phi bat phi ne, sa phi ai hynmen ruh ym lei lei sa buh na bynta jong phi, te sa phi donkam ba. Mo thied jingbam i ba man ka sngi, hooid ïa kaba bun ngam lah re mo. Tang ba nga kaba bun ngam lah re, hynrei da kaba nga leh video kumne nga ka mih pisa te, da kaba mih pisa kumtu nga ai jingïarap pat sha mo, sha ki khyllung khynnah, sha ki bah long ki hynmen ki para ki jong ngi te nga ai jingïarap kumtu te. Te kawei ruh ba Lyngba ka jingleh video kumne te ngam dei mo ba nga thad ïa ka longrynïeng jong ki briew, nga da pan jingbit shuwa ban leh kano kano kam ruh. Shuwa ba ngan wan shane ruh nga la pan jingbit ïa phi ruh. Te mo khap kynjoh ktien namar kawei te mo ka jingkynjoh ktien ka dei kaba donkam namar ba ym kwah re ban mih kane katai lashai lashisngi. Te kata hi kaba nyngkong. Te ka jingleh nga kumne ruh kawei, lehse mo nga ong kumba nga kren mynne nga ban ïa kajuh ba lehse U Blei u lah ban don kaei re kaei ka plan shalyndet ïa kata ngim lah re ban tip ngi briew mo. Te kane ka pisa ba nga ai ruh kam dei eh tang pisa jong nga, hynrei ka dei lang pisa jong ki briew kiba peit ïa ki video jong nga. Don kito ruh ba noh synñiang te. Te lyngba da kaba peit kumto pat ka mih pisa, da ka mih pisa kumto pat nga pat nga ïoh ai pat sa kiwei pat kein kiba donkam. Hooid ba la ka dei ka 100 hynrei makna ka dei makna ta ka 1 tyngka 2 tyngka makna dei 100 200 makna ruh hynrei te. Mo ka dei ka long ka jing, ka long kaei kaei kaba mo kaba donkam kein namar ta kito kiba donkam sha ka jingïarap. Kum i jop dien mynta ngim donkam hi re ban kylli, hooid ka jingkylli ngi donkam hi para briew ban ïa kylli ba lehse ïoh i dei na ka jingpang jingshitom ne ka dei kaba la thaw hi na U Blei. Hynrei te long haba ki briew ki la peit ïa kane ka video long ki la ithuh hi te ka jinglong jingman jong i. Te mung le te jop dien phim don ha ka ïaid ka ïeng te phim don jingthut re ong. Don jingthut re ong. To am ne le re bym thut re kumta ba lait phi na ka jingpang jingshitom kata hi ba. Pang re jingpang re. Jingpang jingpang re. Naduh khlad me tang shisien pang. Shu phi chit te. Te le chim dawai na da jam. Ri no tre kong. Ma. Jublin. Le ra ma, don bok phin pass ma. Sa khreh kot bha ka matric, sa khreh bha selection ma. Nyngkong da hap khreh sha selection, hap khreh kot bha. Da pass selection te sa khreh kot bha sa matric ma. Phin pass ma.